Haswa bukan jam sekhmat ban pen ngotho lang ye kiwe Islam jaka ai jing hikai kumba kala penlong hak sautere unai lar arja arpulai halor ka National Education Policy kabel tip kum ka one day workshop on the implementation of NEP 2020 with special emphasis on foundation literacy and numeracy ka Nika College kala dapan pentrai kam shwa yaladi ya ka Nika policy kata hak semester ka badingkong Kadika College kadika badan hanong ba Shillong ba di Kadika College lakli da ka Dr. Eureka FP Lingdo kum ka principal ba da batua jingmod la ka college kelas dang na ban pentrai kam ya ka NEP kadika principal kala ong kum badan ka jing batha kila ya chkhmat wat hapadang ka jing sham baki don ki jing e ngila ada implement bat ngila sedang ye kini ki kelas na du historic okas te nga keren da ka basyai mo hakabaya dai bat kaniru ngani thu ipi namar kaladon hi ka jingya kendo bat ki nong hikai jong ka university bat vice chancellor la khot meeting yingi borobot hakabaya dai bat kani ka curriculum framework hakabaya dai bat ki babuan ki benta jong kani ka NEP 2020 ta hak tu ka por habangi la len te ngi suthu ba nak university ki kwa hi dek ban implement ban ngiru ngi suthu ba ki colleges jongi ki babun le se ken don ke jing ken do jing e ban habangi la yos ngawi kita ngi pen kre namar ngi ong ba ngi hab yo le se kawan kata ka direction ba dei ban implement tingin nam sa ken ka jing dum tingi dei ban pen kre te kum ka college ngi sedang ban pen kre ter ngi organize kini ki faculty development program ki nong hikai nang bakiru kin shai kin sutho ka e baki dei ban le nang ta ha ka khat tarik chong ni upnai Julai pade marsan wan ka to ka notification te ka guidelines na po ka college development council ka bala pha do OSD te marsan wan ka to pat ngi pen kre ngi pet ik te ki guidelines ki e baro ban kinong hikai jongi kla tre shitom shisha penbiang na dong sedong na do ka rutin na do ki ai par khat ki be dei ba kani ka implementation te bat hadian nang tu pat nda ba kalawan ka tu ka jing ya menjur namar arpui tering ani thu ipi jong ni ubnai Julai vice chancellor khat jing ya lang biang ye ki principal par khat te baro ki principal badon hang tu hi ki ong ba ngin hadian ba kila ya puli tu ki guidelines ki ong kanam da e athan ki ongin ya chakmat ban implement ti kitu ki badon tang kawai ka stream ru ki ong ngin ya chakmat ngin implement ban ki ong long ready bangin overcome kita ki jing e ki bangin ya kendo te ki kalong ha kata kerkom te ngiru ha ka college ngiru kalong tahi yo ngiru ngin ya chakmat ngin penbiang kita ki baro khnang ba ngin yo aban pentrai kam ya kani ke NEP tengah suthu pat hoi kadon katu ka jing ya persya ka bay dai bat kini ki nong hikai ki badon apa ka MCTA tengah mdon ai ban ong halor kata ten rei ngi te na ka college pade na mang i bakil adon munta ngi penon kam pade di ki wei pat ki nong hikai ki bom dai ki MCTA ban pania ya ka kam kumbang ong mene katu kadai ka wei na ka hajing shala dai bala pen rekam ya katu na do ar hajar khan riu le si menta ngin da shem jing e than ten rei na mar ba klam yu kamot kandon hi ka jing e hang ni hang tai tang ba nga tharai ka ngila hi ban ya mo na mar kadon kam bre ka men sim mangin ya hab ya trai shitom khnang bangin la pade ban penwandur kan atau bedi ba kafis kalau kuno kane unjuk ne phi pen kiel kafis kane ka chu namar ngani thu ipi hakabaya dai bat ka first semester ma ya kran be thik ya first semester ba phin su thu namar menta baro sikata am ngidan BA BSc de ha ka BA kamot kadon ka honor subject ka wei atli elective ha ka BSc pede pidon ka wei ka honors atli elective te ha kani ka system menta padeng yamla ashu ban ong BA BSc nya hab ong bai 4 year undergraduate program ta kamon don ukhana don one major one minor
Lada day tu bashim major daka subject sayan dak subject arts kemut kalong bit kumta. One major, one minor. Shubu menta ukna ma ushim major ya ka physics, ushim minor ong no menta ya ka political science. Ngashu ai nuksa kan. Ti kemut menta udon practical stang ka physics. Ka pol science ti don practical. Tingi hap charge practical tangga way ka subject. Tilade keren ha kata le fitib ketu ka fees ka ba briban sium ha ka por ka ba ha ka ul system kala khamyar khandiat top naman ngimla ban charge practical ya ka subject ka ba don practical te kamut menta kamut ka fees jongi ka long ka lada don arli practical la ka jong ka amount lada don ka way ka practical la ka jong ka amount min shwa pade kamut ngidon artli practical la nilai teli practical la ngai kran ya ka nga compare ya ka barim ba ka batmai ya te hangi hi hangni ngamtep ikiwe ki college hangi hangni hapo college kamut ka fees ka ne ka chu tang yau to bashim stang ka wei ka practical kamut ka hiar no khendia tingi klempat penkiu ya ka fees naman ngim don kami kan ban penkiu ru te hai kisnam ke ban sawan ya kata tengam nang ban ong tengah ya keren betang ya kani ka badai ha ka first semester hatuna kalian jupi kin hap don kam nang ban thung susu ikinong ikai nga tharai ndangi la ya cheki wei pat ki semester le si nyen hap ban sale kumta ne tep ha kanu kurkom ti ya menta ha ka be dei ba ka first semester tingim don ka tang kini ki jong la jong la biang te nakta ka daw ndangi la ya cheki ki semester kamut ngien hap ban pet kan ya ka jing don kam te ka university ru kan sa guide yangi ha ka be dei kita namar ngamla ban ong ya menta te namar menta kani ka bagi prepare na po ka university ru ka kidang ayengi tang ya ka first pat ya ka second semester te ya ka third semester ngin sadon vocational course ka tu tingin habban thong hi kan kinong hikai ha ka bay dai pat ka vocational courses te kita prikin senang wan ngin nang happen kre sui tekat da dai ka pot dengan tharai nilala hi ban kre. Take the first step towards a healthier future by scheduling your consultation at the Shillong Heart Clinic located at Nongrim Hills, Shillong. Call or leave a message at 98630-50899 to book your appointment with Dr. Sunrang Bhattian Wadri, an interventional cardiologist. The clinic operates from Monday to Saturday with working hours from 11 a.m. to 6 p.m.